Shape. Nâng con sạm ngay đi ngộ yêu blei trai kan rang ubala ple kan kalan kalenti banyak kendo biang ki para kur benang ede ke ju kado kasnam hakani ke dorbar pelun ka kur ka bangi ju penlong man kasnam shua mengenai ini jengkren ngasngap mentan tang bakia batai ba silak tengkaro ke sengkur kemdon habangi pernah kalai mukrai unet ngatangi palat silak tengam semudai ban penok pisah syairu baleo iya ke jing trai jong kanika komiti ka mementah mengingi atresi tom nengkong niat ruot iki badang long kemai mentah kini kilak poi syaduk kitu kijing keren ki bangarok ngam sutho ngam nang te ban le kitu ki website ngalak palat kertai kata te mentah ngasau dei bangi dei ban island yakini ki be traisyong shet kan ni bakinya tracer langsung ya palat te mentah pak deh kato ke endowment fan ke aka ke bakia batai kini ngam suthu ngasau dei bangan penok bisa ban ai ka sengkmi ngan ai san pawajar ka program ko ongyanga hana mangan ai ka sneng ka kraw yaki kur ngan ai sneng ngan ai kraw kumno manga hang ne kidon ki mama kidon kilong kapa ki kentei ki belong ki kimi ki kur samla kentei bat chenrang hang ne ngasu dei pan penpau ka jingyaro ya ka jingstat kilong shua man shua jungi ki bela bornti ya ki kendon ka kentei ba chenrang haka dusturu kasih kara nang ni pakasami ka sengkur nei kami sengkur naka jings ngo ya jan kado kasnam na jing ya tip kur na du ba mi kasnam sia ja khandai spa khandai po khandai hang ti hamarai ka phon naka jing shong shet jong i doktor Hamlet karngap kenta nile seng ya kane ka seng daka ba tresi tom lenter ta hado bangindala ban register ban penmi ikini kikot jong kakur nrei te ngim dan jing tho jing tarai re te ngam smode ngasmode ba ngan keren iu manga ngasmode tang khriat ban smongu ya kita namar ngi ki khasi ni de ki bakhala ha ka perthe mdam de kumni ki bashim jai na ka kmi tang mangi hang no pin ledo haka por bangali siyang school siya bilat ngayon niya bat ki professor ngayon niya bat ki nong hikay jonga bat nga sung to baki ya ro ya ka ne ka jinglong ka akor kasi karukom kasi karukom simjat ki kasi te kandiang akwa ban kran chapang ita banginya tip la ka jong ketenrai kayeng kasi penar kalong ka paper bakal bak na kilong yeng jong kano ka jay ben rewa ka perthe kayi kalong yeng jong ni ka bau pareng ukot ka nucleus family kata kamot tambuk pa ka kme ki khon ki kti umju kham dan kata ka joint family ha ka baka men ni ki parakan sireng kat ki khon ki kti ki syong lang ha ka ju kayeng kat bahayeng kasin daladep ya poi ka poi man tang shu yo u la ni ka khun kong
ki jumi no na yeng ka kiao bat ki seng no la ka jong ka yeng hoi la da don ki bala bansa la ka don ka jaka bansa ha uju tu mieng tang ba ka yeng shit ja te ka deven long la ka jong upareng wong. You can share the roof but you cannot share the heart the pay li jong i de pay ma pila don la ka jong ka yeng kini hang ni ka pau ka jing stan ki apartment jongi kane garukom im kaya rap ha ka bakyar bak labak nakikendrum kalong yeng long sem kum ka jing wat long he ka jing ya bisinot para syongka katarai sneo man ka teng bat kum ta ter tingi deben sungu kanya kata dia kendet ngan batai ngan keren tang syapang ke kenthe habang idang ret dang kena ngiju yo ijing hikai bakaktini mei kadai ka suruble balai mo ngi ong kumta lada panjang nor mat ngambah ki kentin ki haps biak bat ka kenthe khasi pitip balai bakak me khasi ka tip shai barka sung thu ba baki khon ki ti jong ka ki de ki nong yo pateng ka jai ka khong tukum ta ken ka trei bor ba do yap do im ban pensan ban chakri hok ya lagi jong ki kamrang kata nadu ka sumar sukher ka pane pensan ka ai bam ka ai di ka penriam penbe ki tang shu kame ki khon sakasneng ka rau ka ai buit ka ai lenti ka kro ka jor teng da ka ba jai teng da ka ba khor ka me khasi ka bastan kat bakinang he nang san ki khon ka hikai lupa ya ka burong blay ber ka burong brio ku pareng wong no when the hands that rocks the cradle rules the world kabamut pakikti ki baken oy ki khuan ki dei ki basenchar ya ka perthe hatu kani kami ha bak kan the si ni don kiriti ki dustur ka bak loy bat ki balai lur ka ayu ban hikai ki khuan ban tip laki ban tip kha tip kur tip kha ki khuan ki tip te baki de ki jai ayu kitip ru ya kajai ka kenjau kpa kinya kha bat ka kerteng kajai jongki ndrei baki khon kin chem bha dan kam ke jing e da ke jing kerku na ka me kha bat kinya kha ki jong ba phila yo la ka long renyeng kan thei ka si ka long ka badan bok tam banyak kiwi ki para kan thei jong kiwi pet ki jai pen ri jong ka perthei kane kalong to yan hujor la karukom saheb karukom dhar ne karukom china ne karukom japan rukam ya pitip balai ka kan thei khasi kalong ka balai lo ndai kam dei ka balai lan kila ban tre kan no jai kam ka bakis ngubet kila ban mi ya kan no ka por ka bakilai kila wani yo le hat sa jan sa nyap kat bakimon ki yain lai lo dah po ki kendon kariti ka dustur ka akor ka burong ki don ru ka ching lai lo banyak kren ya khana po yen bat ki men bat ki para shinrang ne bat ki mama halor ki kam yen kam sem ne ki kam ba ade ba ka jai ka khong ki tai ki ther ha po la yen ladala dei nakabantaki khon ni ki kam jong ulok namar ki don ka kerdan ka bau lot bat ki rangba kur ki haban sngap pat nyau kor kane ka jing lai loi ka yara bahaya ki kinthe pan pro shu ya ladi ha ka ba kantiu ya la ka jong ka long yeng long sem kirustan kiong panchong skol ya ka kinthe ka shai ka yeng barok ka we pi penjang school ya usian rang ustad tang ma umar we pareng wong educate a woman you educate a family
educate a man, you educate one person. Ki kentay ki len yala devan kit kia yala ki kun. Habaro ki liang, namar ki sung tu, ladaru narne tips ngi ki kun, kajak burom ne yok burom, kajak kakong. Kabala aruban poy siya kajak burom ne kayok burom, haka imlang salang. Ki kentay jong ki be ki jat, benriu jong kapertay, kidang yelek dakaan, kidang yelek daka agitation, ki yai procession. Balay, ban yo ya kajing lai luot, kum ki kentay kasi. Te haba kum ta, karukom em jongi, ki long siwa jongi, ki day shisha ki bastan. Mentah, pihak semua kumno kini ki women's department. Baki ele athma, banyo ya kata kajing lai luot ki kentay. Ka woman emancipation. Mentah pinyo semua tang kata ka woman empowerment. Nani pinyo semua tang ya kata ka woman equal rights. Hana banyak yo kaju kahok kaju bat kentay bat cenderang. Kentay kalong kabat tibet bah kakap nap kap toy. Ndai tang baka sengyeng ndai ka panya ya ka yeng ka sem bat ki kam yeng kam sem. Kumno ka penbiang ka siu ka tada ka bam ka di ka the ka jang ka nabi ki khon bat ka penbiang yo lo. Ki kentay ka kar na laya poi ka poi man ki dei tang ki jing lot ya ka yeng lo. Namar kim ju kam tre shabar. Kim lai lot te kum ki kentay ka si. Ulong o hab le yo hi. Banang ta ki long tang ki extra expenditure. Namar o hab ban penriam ban seba ban besar ya ki. Kan mamangi ki kasi ngi dei kinong yarapan kamayo pa kaye. Namar kata hangi ki kasi ki kentay kilong kinong ya kamay lang. Kidon tang kawe ka basungsi ya kinong kendong jongi. Nga keren ya kani. Daka bangal tip syai. Bang ada ya kenduk markman. Kalong. Kakentay kat baka yo. Nakajing belan li yo li hat. Kapenlut baro ki jing yo. Nakabenta ka jing bet ka yeng. Kata ka bakentup yo kupa badi kikon. Kat ba ulok pat. U ai bay siyo ko nyo maday mata. Kumbasyo ay nuksa ka kentay ka kamay 1,000 ng cash tayo. Urang bao kamay 100 ng cash tayo. Katbaw ay bay siwe ka kini hakas ngiyo ba. Tang arajar tang ka ubat ala di layajar tang ka. Mentangin niya pa ay nung asya usindang mo. Katakalan ka ika bang riyo i. Turang ba kasi ko don keikarukom. Ukun senrang na dudang red hapne juga kami. Maaf siya. Urang ba kang siyu de urang keni urang pawar kiong. Kumbala jela to ya ubon sempanya kayeng kasembat ya kakur kajay. Lajer latang ya orang senrang beriu kumu. Nong ya sai nong ya daw nong kit nong ba ya kakia kasyon kayeng kasem. Kakur kajay ba dia kasinong katao. Urang ba kasi uderu sempak semsong. Panyasay ya kateo ha katma kaktin. Lakadaya ki kamyeng kamsem. Ni ki kamkur kamjay. Kun senrang nadudang rit hapne kakni. Utay bat seng ya lakajong kamain rang ba. Halor ki jing seng jing krao jong kakmi. Bat ki kini. Piju asngo bakenteng abakenting kun. Chati se so rajungi kam tama kiriwar. Kiju pertakum ni. Yau kun senrang. Ko seim jonga. Pidai urang kansai urang dajit. Urang ba awat urang ba asti.
bandai kayeng kasembat ya kakur kajai. Kini ki kentin, ki penpawe ka jing kordor, ukon jenrang haka longyeng ukasi. Ki kentin ki biju keren jukana, ki jing seneng, ki jing pen iya ki pen long ya bansan syar ya lade, bat bansan syar baka im ka yap jong kakur, kadai ki jing kit klik jong kumurang ba, umong, bat usmosi ka mensem, bat sya, lada don kano ka jing keren, jing keno, ni ka jing kenta, keren beng keren ko, ya kakur ka jat jong kalong nem kumta. Urang ba kasi, haji sisya udon arteli tikihima. Hayeng kur, ulong kini, hayeng kapa, hayeng kon, ulong kapa. Ukmenung semua bahasa miat yasya yaklain bat kon bat persa, utau day urang ba kasi. Haba usim ti kenai kani kekerdan suk, hon. Klem dari yo man lek pateng saying kikur. Dakan ni kerukom tit kena. Bagi ya syek yaklain ni kia pang ya jia. Udai ban bisyar kadar yang kamen ni kaparakan te. Habadon kam. Ki persaro ki tepti. Ban ban burom kini. Hayeng ki hon pan. Uyo kajuk kaburom nakajat kahong jam kalok lada ubat ya kakerdan kiai kihon gibami ni burom ya lauk pa day mau bala kapasa kapetia karyam kabet kasumar kasuker kapuli kadangli ukupau haban penok keseneng kakerang kapetha kapetin ya laki kihon. Habadan ki jing uwat bu ki jing rap na ki ken ki belong ki kini jong ki khon. Haba open iya kan nuk sarang ba basisya na do ka kti na do ka kam ki khon bat ki bahayeng jong ka lok ki ju ai ka burom ka kerdan ka ba syong sbai syong kun yau syong ka. Ndai ka basungsi hateng kalong. Paurang baka si paulit mika siya yung kipersa. Ulay kalaw ba diya ro atang yalaki kun. Lani ulay ko ba diya ro atang yalaki jong kipersa. Haba udan na yung kikun. Kani kalong kababakla. Urang ba kumus iyam arhima. Uklam sen siya hok yalaki arhima. Penban lada deu banang bopro paubadan kajing sautu unyo kajing kentiu buram ka palat liam naki arhima haba ulong urang ba ubadan ka ikhtiar kikon ba ki persa ki kumsi para urang ba uyo ya kaburam kini bat kaburam kapa haba uyo kaburam kababiang kemungkini unyap no kejing sengaw sarong ya laki jong ki persa kam tam lada dei ki banang bastad bat ki bapau nam haka kamai keji unya thu khana ha uma uding lani lada ki kun ki yo kaburam kasurom haka to katar ki pau haka jingim jong ki unko kat seba upai laharum lahaneng. Mentaki por ki lami segni gijing kwa manyasim jai kepa. Kiong bakiriti ki dustur kasi ki lasok pring. Ba orang ba unami theli na yang kemi umyo bentai kaspa kapeu ki kemi ki kepa. Kane karukom perkhat kalaban poi se babakla. Mano ban bu jing ken yo kumya poi kasi kursi jai. Kajait penriau kasi kadai tang maka kabakla kasla pertei dei nakane kajinglong kerpang kabapri thu yang i ka pertei namarngi dei tang idikhiu hakamat ki hati rat ba
ladangin bot ya kiwe ngin sa sya klun kini ginong pi perthai ki ku aspa ki kne pa ki bamdan spa da enai dan nangi ki bami na ki yen ki bamdan spa ndai de ku paken ubala treshi tombat penroi spa te belai ki konjen rang kasi jongi bara kim treshi tom kinuan ki la ki lenti pan kamai spa barang itip baka tiang ka kamai dala ka jong ko sep ban bai ban ya ka pisayo tangba ka juk kala kala ngiru in hab be lem ya ka por kala dai ka por bang nya ai benta bat khun kin rang bat khun kan thei kanjo lada pidan spa non khun nung kong ne khun khat du namar ki dei ki khun jong pi bun ki yang ki sem ha ka briu nyu trek ki bla shem phang mat ya chak ma akane kan hakane ga be leng ka jai ben reu ka basta ka tei la di ha ki knong kanong den men weng no e ka bam long kam ban ma shu e ka balong penhap dur penhap sur kat kum ki por bat ila ka jong kat tengrai kari jongi kadai kari ki khla ka wat kirang khat arbor kari ka bapen mi ki riu slur ki bla le no urang ba breu ku mukni bat ku mukpang ude ban nang ban su tho laki jongi jingkit kli ko ki parakur be praha tunginya ngau sa rong ya la ka jong ka jinglong kasi ada ni ye si syabat yap mat ya la ka jong ni kloi ban penlut por bat ban sung thu manang pen ba shu ya kini ki kom im jongi nreu melung ba pau nam kari jongi melung so tham bam kwai hadu waruble ula ai ki ni jing sneng khendet haka ko jong u ka bo om jing shai ni wa sau dong per thei jing shai kari ngim tep kuble shibon